Ka jingnguh, ka jingburom, ka jingpyndonkam, ka jingïaroh baroh ka long ïa U Trai uba U Blei jong ngi. Bad kumjuh ruh sa shisien pat ngi wan ban ai kane ka jingkhublei ïa phi ki para bangeit ki jong ngi lyngba jong kane ka program ba kyrpang kaba ka Good News TV ka ju pynïaid man ka step, kaba to wan ban mane. Namar kata kane ka step ruh sa shisien pat ngi wan ban ai khublei step babha ïa phi ha ka kyrteng Trai jong ngi, u nongpynim, u nongsiewspah, Trai Jisu Khrist. Ka jingkhublei ruh ïa kine ki nongtrei jong ka Good News TV, kiba trei shibun ban pynwit, ban biang, ban pynpoi ïa kane ka khubor sha baroh ki para bangeit kiba ïohsngew ïa kane ka khubor, kane ka step. Ka jingïapuson ha kane ka step ka dei ka khubor kaba nga la pyrkhat bad nga la ai kyrteng ba ong Ka Jingkit u Bangeit, kaba la pynshong nongrim na ka Salm 55, dkhot kaba 22, kaba ong, to bret ïa la ki jingkit halor U Trai, te un shan ïa me. Un ym shah ban pynkhih ïa u bahok lano lano ruh. Kane ka Salm ka dei kaba la thoh da u David hi, bad la thoh ong ïa u rangbah jingrwai, ka mut ka jingthmu ban rwai ha ka temple ha ka por long jingïaseng. Ka dei ka maskil, kaba mut ka jingrwai ba kynthup ïa ka jinghikai ïa ka jinglong jingim baroh. Ha kane ka Salm u David u ïathuh ïa ka jingeh kiba u ïakynduh, kiba la long ka jingkit ba khia ïa u. Ha kane ka step namar kata to ngin pyrkhat kiei ki jingkit ba khia jong ngi shimet shimet kum ki bangeit jong u Jisu Khrist. Baroh na ngi ngi don la ki jong ki jong ki jingkit ne jingeh ha ka jingim. Ngi ju pyrkhat ruh hateng hateng ba ki jingeh jong nga ki kham khraw ban ïa ki jong kiwei pat. Tangba to ngin tip, ngi don la ki jingkit ba U Trai u ai ha ngi, um shah ban long palat ïa ka bor ka jong ngi hi. Ngan shu pyrshang kdew lyngkot katkum ka jingïohi barit jong nga ïa ki jingkit kaba ngi don ha ka jingim ka jong ngi. Kaba nyngkong ka jingkit ki kmie ki kpa. Kaba kiba la long ki kmie ki kpa, ka long kham bun eh de ka jingpyrkhat khia ban pyndap pynbiang ïa la ka longïing longsem. Kumno ban pynïoh ïa ka jingdonkam ki khun ki kti ha ka bam ka dih, ka kup ka sem, ka pule puthi bad kiwei pat ki jingdonkam ba man ka sngi. Namar baroh ngi kwah ba ka longïing jong ngi ruh kan ïaryngkat kyrdan bad ki para marjan jong ngi. Ngim kwah ba ki khun ki jong ngi kin sngewrit, kin sngewpoh haba ki ïaid ryngkat bad ki paralok ki jong ki. Kaba ar ka jingkit jong ki khun samla. Ka jingkit jong ki khun samla ka long kham bun eh ka jingïaleh ban poi sha ka thong ba ki hi ki la buh. Ban jop ïa ki jingïaleh la ka long ha ka pule ka dangle, ha ki kam imlang sahlang bad ha ki jingïakhun ba bun jait. Kiba bun ki kwah ban kham pawlem kham shakhmat. Ka don ruh ka jingkit ban ïaleh ban pynsngewbha ïa la ki kmie ki kpa bad ki paralok. Ki pyrkhat khia ruh kumno ban pynïoh ka lawei kaba shngaiñ hadien habud. Haba kin sa thaw ïa ki longïing longsem ki jong ki hadien, ki don ka jingkit kaba ki pyrkhat ban sdang naduh ka por kaba ki dang samla. Ka jingkit jong ki nongïalam ha ki imlang sahlang ka kham khia shuh shuh. Kumba long u David uba pyrkhat ïa ka jingeh ha ki shnong ki thaw, ka jinghiar thma u nongshun, bad khamtam ka jingbymhun bad ka jingpyrshah jong ki shah ïalam. Ki hap ban pyrkhat kumno ban pynïoh ïa ka synshar bad ka jingbishar bahok ïa baroh ki khun ki hajar. Kat nang heh ka kyrdan, nang kham khia ka jingkit. Namar kata ngi dei ban sngewthuh ïa ka jingkit kaba ki nongïalam ki jong ngi, la ki long ki nongïalam ha ki shnong ki thaw ki jong ngi, ki nongïalam kiba dei ban peit ban kit ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ki don ïa ka jingkit na ka bynta ka imlang ka bhalang ka jong ngi hi. Nangta kaba saw ka long ka jingkit jong ki nongsharai balang. Ki nongsharai balang ki don ïa ka jingkit kaba nalor ba ki hap ban kit ïa la ka jong ka ïing ka sem, ki hap ruh ban pyrkhat khia ïa ki khun ka balang. Khamtam ha kine ki sngi, ha kaba ki jinghikai ba bun jait ki ïaleh ban phrung ha ka jingmut jong ki khun ka balang, khamtam eh ha ki khun kiba dang samla bad kiba dang rit. U nongshun u ïaleh ban pynjot ïa ka kynhun U Trai. U da trei tyngeh bad bitar, namar ba u tip ba u don sa tang khyndiat eh ka por. Ta ka long Jingpynpaw 12:12. Soitan uba long nongshun i, u don ha ka jingbitar ba kjur, namar u tip ba u don sa tang khyndiat eh ka por ïa u. Namar kata, ki nongkit, ki nongsharai jong ka balang, ki don ïa ka jingkit kaba khia, ba ki jingduwai kiba jar jar, kiba ju pynlong na ka por sha ka por, Ki jingïaleit ïasyllok, ki jinghikai kiba ki hap ban kylla, pynlong ki jinghikai, la ka long ïa ki khun samla, la ka long ïa kiba la san, bad ïa kiba dang rit ruh kumjuh. Ki kylla long kawei pat ka jingkit bakhia ïa u nongsharai jong ka balang. Bad kawei pat ka jingkit kaba ngi, ka jingkit jong ki bym pat ithuh ïa U Trai. Kane ka lehse kan kham pher khyndiat. Namar ba ngi ïakynduh ïa ki katto katne ki paralok ki bym pat ithuh ïa U Trai. Ki don ka jingpyrkhat, ka jingkit ïa ka jingbymthikna ka jingim. Tip shano kin poi ynda la wai ka jingleit na pyrthei. Hato yn kha pat, reincarnate, kin ïoh ne em ïa ka moksha, bad kiwei pat. Nga shu kwah ban ïathuh ïa phi ki paralok, lada don kiba peit ïa kane ka khubor. Namar kata ka dei ka jingïasyllok kaba nga kwah ban khot ban wer ïa phi, ban wan sha U Jisu, uba la kular ban ïalam ïa ngi sha ka ïing shongmeh bad U Blei U Kpa bneng junom la junom, ha ka jingsuk ba ym don shuh ki jingkhuslai. Ïoannis 14, ka dkhot kaba 2 bad kaba 3. Dei haba ngi pyrkhat bad sngewthuh ïa ki jingeh bad ki jingkit bakhia ba u David u sa rwai ïa kane ka maskil ban hikai ïa ngi baroh ban bret ïa la ka jingkit jong ngi baroh ha U Trai. U Trai Jisu da lade hi u la ong, to wan ha nga phi baroh kiba thait bad bakhia ka jingkit, te ngan pynjem ïa phi. To shim ïa ka lyngkor jong nga ha phi, bad to hikai ruh na nga, naba nga uba lui lui bad uba rit ha ka dohnud, te phin shem kaba jahthait ha ki mynsiem jong phi. Mathaios lynnong 11, dkhot 28, 29. Namar kata, khot nga wer ïa ngi lang baroh, naduh dang step kumne, to ngin bret bad aiti ha U Trai ïa la ki jingkit baroh, da kaba shaniah skhem ha u, un ym pynlehraiñ ïa ngi lada ngi la ngeit ha u, kumba ka ong ka Salm kaba 25, ka dkhot kaba nyngkong bad kaba 2. Un ym pynlehraiñ ïa ngi kiba ngeit bad kiba shaniah ha u. U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. To ngin ïa duwai. Ka burom, ka jingnguh bad ka jingïaroh baroh ngi ai sha me ko Pa, me long uba dei hok ban ïoh ïa ki ko Trai. Kynrad ba kordor me la wan sha kane ka pyrthei ban jngoh arsut ban ai pat ha ngi ka jingim na ka bynta jong ngi ki bym don shuh kano ka jingkyrmen. Me la wan ruh ban ïohi ka jingkit bakhia ka jong ngi bad ban shimti da lade hi, bad ban kit ïa ka lyngkor ka jong ngi mar ryngkat lem bad ngi ko Trai. Me da tyrwa ruh ha ngi ka lyngkor ka jong me ko Trai, ba ngin bud ruh ka jinghikai ka jong me. Nga duwai to ïarap ïa ngi ba ngin nang namar kata ban hikai na me bad ban bret bad aiti ruh ïa la ka jong ka jingkit ha me. Ngi don la ka jong ka jong ka jingkit ha kane ka imlang ka sahlang ka jong ngi ko Trai. Ngi don la ka jong ka jong ka jingkit ha ki balang bad ki ïing ki sem. Ngi duwai to ïarap ïa ngi ba ngin sngewthuh haba ngi kit ïa ki da kaba aiti bad bret lut tang ha me ko Kynrad. Ngi ngeit me pdiang ïa ka jingduwai ka jong ngi, me shimti ïa ngi iwei pa iwei baroh. Ngi aiti ïa me kane ka sngi baroh shi sngi. Nang ba ka jong Jisu ngi duwai. Amen.